kabaning kong nga penpau ka jing sngongo ya ublay ka bauladan ringkat ya ka jing ka jungi bat kerpang ya ka ba ublay uladan ringkat ba ula ay ngiru ya ka ni kasngi kabaning kong jong katayo mas ngawi ka ban ay kublay ya pi baro ki basngap bat ki basya ashkwar ya ka ni ka kubor lingba ka ni ka kubor step lingba ka ni ka channel jong ka Good News TV ngai kublay ka por ka bapi pila pelat por oi walai long ha pedeng ke jing bun kam nani walai long ha pedeng ke jing be ke jingi ki kam ki jam ki jongi henry pidang pelat por ka ban singam ya kani ka kubor te ka kubor step ha kani ka por ka bamenta bat ka balong ru ka kubor ka baningkong jong kani ka tayo kalau ka kubor ka ba ngilap ya ka ban yes ngap bat ban syashkor kalong syapang kabenta ya kabala tho ka gospel ke jong Matias kal nang ba arpulai ke dekat ba khat ar kani ke dekat kaong uno ru di uban pen kraw ya la di on pen po uno ru uban pen po ti ya la di on pen kraw kani ka benta la ni ka phang jong kani ka dekat la ni ka lenong ma ka gospel ke jong Matias habangi puli ka ni ka dekat ngi sngo tho bahang ni ka de ka benta ka bau Jisu ukren la ni ukin tho ashapang kini ki nong tho bat kini ki parisi ka jingkren ka jong Jisu hang ni ka long ba ukren shapang ka jing sngoret bau ong uno ru de wan pen kraw la de on pen po uno ru ban pen po te la de on pen kraw ni se tho ka ni ka phang men ka ni ka phang na ni dukhan ibakat ar idei benta ba Jisu ukran ya ka jing sngoret la ne ka jing kup jong ka jing sngoret ha ka jing ka jing ki brio lada mangi ki brio ni don ya ka ta ka men sim ka ba pen kraw ya la de ka ba sngow meng ne ka men sim ka ba sngow bahe kabam don ya ka jing penpo kabam don ya ka jing penret ublay uang baladangi don ya kani kamen siem ka ba pen kraw on sa penpo henry ladangi don ya kan men siem kabangi ngi penpo ya la de pat de kamot kabangi ngi penret ya la de kata on sa pen kraw yangi kani ka kentien ka jing sngoret kadai ka we ka benta ka bala kren la ni ka bala tho ha ka ktien ke jong ublay ke banging ila ban syam na ki babun ki benta na do ka shthi ke jong upol si galasai nang ta ka gospel ke jong Marcus kani ka jing sngoret bun sien la ni ka kentin sngoret ka long kata ka kentin ne ka jing ye thuk hana ka bangi ngi shat yo sngow bha le ni ngi shat ya kren bha oi what ha ka Bible kani ka kentin sngoret la syam ha shibun ki jing hikai shapang jongka long ha basngap ye kani ka kentin sngoret kalong ka kentin ka basuk bha la dangi shuong kalong ka kentin ka basuk bha la dangi syukran tang nakashintur henry haba pai pade sha ka jingle ka jungi la ni ka action ka jungi kalong ka benta ka ba bha bangin le tang bangin shu sngow tho ya kani ka kentin sngoret ngi sngow tho palat kamot ayu ha ba ong sngoret ngi sngow tho palat sha phangani benta henry ka ba pa de yangi komno bangin le la ne bangin long ki ba sngoret ki jingmi ki jing sniu bat ki jingjat ka perthai bonsien day na mar ba ki brio mangi ki brio ngiem sngow tho kumno banlong ki brio ki bas ngoret bonsien bangi ki brio ngi kop ya ka jinglong ga jungi ka jinglong ka bas ngow sarong bat ka bas ngow meng ka jinglong ka bam pendam ka bha ngi ki brio bangin pendam ka bha bangin long ki brio ki bas ngoret Kenapa baro ubrio ukwa banlong ubrio bas ngoret ukwa banlong bas ngoret Henry ka long pat ka ba yo ubrio ban penret
Amar kata ka gospel ka jong u Matias kalnong ka bakat pra ka bakat san ko ang. Namar kata uno ru uban penret yaladi kom ukena uta ulang ubakam kraw hakahima ki benang. Namar kata uno ru uban penret yaladi kom ukena uta ulang bakam kraw hakahima ki benang. Hang ning isngo tho bakani ka jing sngaw red kadai ka wei ka benta ka bau blai usngo tenat. Kadai ka benta ka bau blai ukwa ai ngi bangin long gi bas ngoret. Nang ta Yeshua ha ka shithi ka baning kong jong Petrus ka nang basan pun reu ka ong na bau blai uyale persya ai ki bas ngo kraw henrei ha ki bas ngoret u ai jing ai. Kani kadai ka benta ka baka ktien ke jong ublai ka kren shai. Syapang kata ka kumno bangi kum ki breu ngin pen kop ya kata ka jing sngoret. Namar la dangi kop ya ka jing sngoret ha ka jing em ka jingi ka jing sngoret bon sien kawan ra ya ka jing ya it. Kamin kaban kop ya kamin siem ka jing sngoret kan min siem ka jing sngoret bon sien kawan ra ya ka jing ya it. Lakalong ha ka yeng ka sam, lakalong ha ka imlang salang, lakalong ha ka nukod ka benta. Nang ta Yeshua bangidon ka mensim ka jing sngoret ka dairu ka wei ka lenti ka banyalam yangi siya ka jing penem. Ka dai ka wei ka lenti ka banyalam yangi siya ka jing penem. Ka dairu ka lenti ka bawan ra ay ka syongsok ka syongsan hakilong ye kilong sam haka imlang ka salang ki jongi. Kata ka dai ka jing sngoret Yeshua kani ka jing sngoret ka day ka way ka benta jong ka jing pendam yaw blay. O Marcos kalnong ba shipho dekat sahusan ko ang ujisu open yaladi ba ulong o ba sngoret. But one siya kani kapertay ban syakri om ban sya syakri. Ngiu ka jinglong ka jong ujisu hang ne. Ujisu uda pen hau ya ka jing sngoret ka jong u. Bakat ukun u jong blay. Uwan siya kapertay, ulawan bu lakop ya ka jing sngoret. Uwan bu dakop ya ka jing sngoret, uda pong hao ya ka jing sngoret. Bu uwan siya kapertay uang, bangawan siya kapertay ban syakri ya kini ki breu. Ban syakri kini ki mensim ki bakordor, om ba kini ki breu kinwan ban syakri yang nga. Ngamday bangangan siya syakri haki, handray day mga. Dekat nungot na pedang jungi pa de bangin long kumta, bangin siya ba, bangingin syakri ya ki breu. Lakalong haki yang kisam ki jungi, kat nungot ki kami pakin syakri ki kuan. Lakalong haka jing tray ka jing kta, lakalong haka nukunu ka benta, ka jing yaday ka jungi bat ki breu. Kat nungot nila ban syakri, ya kita ki breu, ki bangingi ya kendo. Nang tah ka kos hakani ka shithi ka ba ka shithi jong upol shigi nong kolasai kalnong ka balay ka dekat bakatar ko ang hakaju ka rukom upol ukentu iki para banget banlong barabor ki pas ngoret upol ru ukentu iki para banget hakinong hapo kolasai ba kinlong ki pas ngoret. Namar balay upol ukentun mautip bakani ka jing snowmeng na ni ka jing snow sarong kaday ka papen si ya ublay day tang ka jing snowred kabala banwan ra ya ka jing pen snow baha ya ublay tinga ngets kam bangi kita ki bayo snow ya kani ka kubor habangin mi ni ki yeng kisam ki jungi habangi don ki yeng kisam ki jungi ken mau ngin kup ya kata ya ka jinglong ka bas snowred ha ka jing em ka jungi. Nama dangi don ni kata kamen sim ke jing songret ke mangi ang yo ay ka jing syang suk ke jing syang san. Yo ay kata ka jing yalong shitli haki yeng ki sam na ni ki shnong ki thaw ki jingi. Yo ay kata kamen sim jong ka jing ye trailang habing don ni kamen sim ke jing songret. Dia ngais kam bangi ngin ken mau ye kini ka kentin. Bangin mi ngin kop ye kata ka jing songret. Ha ka long ren yang ka jingi. Ngin kop ye ka jing songret. Ngais kam ublay ru unkir ku ya kita ki breu ki bakop ya ka jing sngoret na marba ni sngo tho bo blay wang hi haka shithi ba ka baning kong petra san reu ang ba ya ki ba sngoret u ai ki jing ai ya ki ba sngoret u ai ki jing ai ula depan kular ya kita ki breu ki ba sngoret ngis kam ling ba kani ko khubor haka ni ka step kan long ka jingker ku ngi we pu ai baro na benta ka buram ka jang ublay. Amen. Tungin niya doay. Kublay upa jing baham neng
Bne sa sisin try ngi ay ngo ime. Ya ka ba milaya lam nanti ya ka jing em ga jungi. But milay ngi ka ni ka kubor. Kabalong kabaday por bangin kren gin go try. Siya pang ka ni ka benta jo ka jing sngorin. Bangis ngo utho ba mami kan go try. Abangi ngi don ni ka masim ka jing sngorin. Min lo kat nu ka long ba pen sngo bahai ka man ka jang me. Da ay try bangi ngin kop ya ka masim ka jing sngorin bangin yo ya ka ta ka jing syang sok syang san. Haki ying ki sem haki shinang ki tau ki jungi. But kam tam a try jisu kan hat be it. Min long lam ring kat bat ngi kan go try. Haki jing em ka jungi ka ba man la ka sngi. Bangin la man pendam rit hamia kan go try. Ngi duam bat ngi duai ngi pan kini baro ka tang jimi Jesus Christ. Amen.